megalayapost.news. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Jaintia Hills kelakano bagi Sorkar Meghalaya ka pendam haga Sorkar Assam bat ka JHDC ru kam syamla kran AA lor ka jingjia halapangam ha ka baki nong rep kiman ka jingjar na ka jingsha pentut ha ki pat karbi ki belanur banwan khang war ha ka baot ne lum yakuba ukha uba kila rep baro sisnem kinong yalam ke FKJGP West Jaintia Hills ha ka jingilam ba nang kraw borani ku jurnal sekretari ringkat kit khon menta ka sngi kila hayar snong lapangam ban sunran bat banyarap lem na kebentaban on yokuba kinong rem bat kei ke baga seng sau kya kadai ke jingbom sim kya ke Sorkar Meghalaya baru ke JHDC ki bala shus ngap menti halor kini jing e baman kinong rep hagatei ke snong kapun aba crunch kila patai kubor ba nang kraw bor rani kum jurnal sekretari ke FKJGP West Jaintia Hills ula ong bakini ke jingjar baya kendu kinong rep bat kinong song snong halapanga kadai hitang ke jingle menti ke Sorkar jela baru ke JHDC ha kaban hadu menta kim syamla kran e halor kini kaman baman singe ki pajba ula Terting eru ikinong yalam ka JHDC baka baha bakin hiar syuki no naga syuki baki ban kum kita kinong sensyak namar hadu umta ka JHDC ka badai pej e ka khendau ka siap kam syam lakerne e lor ka jing e ki ba halapanga nakaliang ka seng ringkat ki weipat ki seng kila dapru banwan kendu yau sembut menteri ka jela ba perstuan tensong ban yakran lor kita ki jing e ki ba halapanga bat ban bu no da kata ka temporary camp henry kani hadu umta kam syam la urlong balajin badan ka temporary camp halapanga kini ki jingja bayakan at bat ki Menteri Karbi kinum jai ong uba rani. Namar kata laban rabru da kabaong bakini ki baro ki jia ki de jingle sting ke Sorkar jela baru ke JHDC ka baki pajba ki syak nyot ben berkum ke seng kala dawaru mardor na ke Sorkar Meghalaya bagade ban bu no e ka police kam basipor ban ai kata ka jingya dai ki pat plar ki basyong basa ha ki te ki snong kaput bakinom shat thambora ka Assam lengba ki pat Karbi. Ba jam phu ma baby baby ini ni ko tu Nah kalian jongi jong ka FKJGP antara singi ngilaiwan seni sapo lapangap banwan seran banwan pencingan ki nong snong nyong ki lapangap seni banit ot yokuba adien ba layo adien balai don kata ka jingya kren arliang banyo ot yokuba te nadu to por bala don jingja hi ni ngilaiwan hi ban pencingan seni ngilaiwan ban ai mensim ki parado parasnam jongi baron hangni hapo lapangap te ka message ka balong ba ya ka Sorkar jela jongi kalong ba baka julia kelut na kuwi kapor bat kadaw hiru kalong ba baka pendam ha Sorkar jong ka Assam de nakaliang jong ka JHDC ru hadu bapoy ni pot ru bat hadu kani ka kenta ka pamenta kampat wan hi banyu kecap bat ka kampat keren hiru ikani ka issue hadu menta yang aso ban condemn ya ka JHDC ba itu member jong ka JHDC ba kum kani ka issue Lada kimla ban ai ngasngo ban ong ki klabhai ki bakin herno nak syuki kaba ki dan te kumtahi i layai budin hi kini isu i lawan ki meeting labon teli ki meeting ki ba ada pelong hang te hapo BOP ha khanduli ban ya keren ya na bentar kan isu te skawai ru na nadu to por bangila da banwan kendu yo perstuan song bat iki ba hakajing don lang bat ki wai ki kenhun para seng balang ni ladap ban kentu yu ban bu ya ka temporary camp hang ni hapo lapangap henry lada jenu to kopor undala bu ya to camp ngatrai kum kini gijingja kinamja kumni te ngasuban banjur biang hiru ka Sorkar ba sobha ndai shu ban up la sai la nila nonoru henry bu no mardor ya ka temporary camp hang ni hapo lapangap megalayapost.news.